Ki nongñiah kali kamai jong ka nongbah Shillong kiba don ha ka lama kaba la tip kum ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association mynta ka sngi Saitjaiñ ki la pynskhem ïa ki nongkitkam ba thymmai jong u snem 2022 bad 2025 kaba la pynlong hapoh ka Polytechnic College kaba don ha Mawlai Kynton Massar. Ha kane ka jingpynskhem ïa ki nongkitkam ba thymmai la don ryngkat lang u Myntri Sorkar u Bah Sanbor Shullai uba long kum u kongsan lem bad ka jingsakhi lang ki heh seng bhalang bapher bapher lem bad ka jingai mynsiem u Bah M Kharkrang bad kiwei kiwei kiba la shah khot sngewbha ha katei ka program. Ba ki phi suba sngewbha. Ngi ki nongkitkam jong ka seng East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association. Kumba la jied ïa ngi da ki trai bad ki nongñiah kali. Ngi shim smai mynta ka sngi ban kit ïa kane ka lyngkor ba la pynshet ha ngi hapdeng ka tip briew bad tip Blei bad ka koit ka khiah da kaba kular ban bud ïa ki mat treikam jong ka seng wat hapdeng ka lait ka duna ha ka long briew man briew. Ngin ïatylli lang kawei ban ailad ïa ka seng ban pynbeit ïa ka jingduna jingbakla baroh na bynta ka suk ka saiñ bad ka bha ka miat jong baroh lang. Khublei shibun. Haba ki nongñiah kali ki ïakynduh jingeh bapher bapher, ki ju wan ud ki ju wan nam sha ka office treikam jong ka seng hangtei hapoh Jaïaw. Mynba Bah Sambel i dang long kum president jong ka KSU, la pynshai jingmut ki samla ha kato ka por, balei phim thaw da kynhun ban wanrah ïa kawei ka jingïalong kawei ban ïa peit ïa jong lem jingeh bapher bapher. Bad kane ka kynhun ka dang ïaid ka dang treikam haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Nga sngewkmen ban ong ban ïoh ïadon bynta ha kum kane ka sngi. Bad nga shim ïa kane ka lad ka lynti ban ai ka jingkyrkhu kyrdoh khamtam ïa phi ki nongkitkam ba phin ïaid ha ka lynti kaba dei kaba beit bad kaba kongsan ka long ngi hap ban don ka jingïalong kawei ka jingïalong shipara. Teng teng kaba ngi phai sha ka bynta kaba ka jingnoh synñiang jong ki trai kali bad ki nongñiah ha ka imlang sahlang. Nga sngew ban ong ka long kaba khraw haduh katta katta. Namar lei nga kren ïa kata ka long ki don ki khep kiba nga la sakhi da la jong ki khmat ba ki nongñiah kali kamai ne kita ki kali kamai bunsien ki kylla ambulance ha kajuh ka por. Ki kit ïa kiba pang ba shitom, ka don ruh ka khep bad ki kit ïa ki met ïap. Te nga sngew ka service ka jong phi ki phi ai sha ka imlang sahlang ka hap ban dei ban ïaroh. Hooid, kin don beit ki jingduna, kin don beit ki jingujor hangne hangtai. Hynrei nga ngeit skhem ba lyngba ka jingdon jong ka kynhun ka ban teh song ban pynbeit jingduna khnang ba kin don ka jingïajan bad ka jingïasngewtynnat bad u paidbah u pyndonkam ïa ka. Don uwei u paralok jong nga ba buh kali kamai na kawei ka district, nga nang jer kyrteng. Nga nang kylli ong ba tharai phi im bad phi kynshew ban pyndap ha ïing ha sem tang lyngba ban buh kali kamai, ong em. Ngam shym la khmih lynti ba ngan ïoh na kata kali ba nga buh ba ngan wan ai jingkamai ïa nga shimet. Hynrei kaei kaba u ong ka long, u ïathuh ba u nongñiah ka kali jong nga u hap ban bsa ïa hynriew hynñiew ngut ki para kum u hynmen ban kit ïa ka lyngkor. Bad kaei kaba nga sngewtynnat u ong, haba nga buh ïa ka kali ngam khmih lynti ba ngan ïoh nong, nga buh ïa ka kali ka long shi bynta ba nga ai kam. Kaba ar u ong shi bynta ban ai jingshakri ïa u paidbah. Te nga ngeit skhem ba ki nongñiah kali bad ki trai kali kin shim ïa ka la jong ka bynta ban ïai bteng ban ai ka jingshakri bha tam ïa ki paidbah jong ka jylla bad jong ka jaitbynriew pyndonkam ïa ka. Ngi sngewthuh phi ïakynduh ïa shibun ki jingeh khamtam nga ïohi kito ki por ba khang dam. ki jingud jingnam, khamtam lei lei ka la kiew sa ka dor jong petrol. Bad kawei kaba ngi ïohi ka long ki bun palat ki khajna kiba ki trai kali ki hap ban siew sorkar. Haba ki bun ki khajna, kiew sa ka petrol, khadduh khadwai, ka bai kali kan kiew lang, u paidbah un bun. Kaei ma kwah am pynsngew ka long ha jingdon lang jong Bah Sanbor. Ïoh lehse ka don ka lad ka lynti, sngewbha peit lang ka jingeh jong ki trai kali, ki nongñiah kali khnang ba khadduh khadwai kan don kata ka checks and balance. Namar ka jingïabit ïabiang lang jong u paidbah jong ka jylla baroh kawei. Te nga ngeit skhem ba kane ka kynhun kan ïa kiew shaphrang. Hooid, khyndiat sngi nga la ïohi ki don kiba pait palat nangne nangtai, hynrei tang kawei kum ka jaitbynriew, khamtam kum ki shakri jong u paidbah, ngi hap ban ïasngewthuh ha ka ïaid ka ïeng, ka trei ka ktah bad ka jinglong kawei. Ngim kwah ban i ba kawei kynhun kan kynthah ïa kawei kynhun, kawei kynhun kan ñion ïa kawei kynhun, hynrei kaei kaba kongsan tam ka long, ngi hap ban sngewthuh ba kaei kaba phi leh namar ka jingbit jingbiang, phi shna ïa kane ka kynhun ruh ka dei namar ban ïakit ïabah lang, ban peit ïa ka jingeh jong uwei pa uwei, khamtam kumno ban ïa ban long kawei namar ka jingïaid beit ïaid lynti jong ka kam ka jam, ban ai ka jingshakri ïa u bun balang. I Bah Dondy dang pynkynmaw ïa ka jingdonkam ban pynkylla. Bah Sadon dang pynkynmaw ruh ïa kaei kaba ngi hap ban don te ki policy. Nga shuwa ban ban hangne khatduh ïa kawei ka bynta ka long, haba nga wan na kawei program nangthie na bynta thaiñ West Khasi Hills, ha nga ba poi hangthie hapoh Hynñiewmer u Par Shlong ngi ong, na Hynñiewmer hapoh Jaïaw ka shim por kumba 3 kynta. Haba nga peit ki kali ba ïa ki bun ki AS Surai. Kaei ba nga kwah ban ong ban ban ïa kaei ba Bah Sadon la kren, kata ka long, mynta ngi la dep, ka sorkar la dep ban shna ïa kato ka jaka ïeng bos, ïa ka ïing kali hangthie hapoh Mawïong. Nga tharai it's a high time, ïa ka long donkam ka sorkar ba ki kali ba shabar ki ba pynïeng noh hangthie. Kata kan dei shi bynta, nga ong kan ïarap ïa ka jingblok kali sor Shillong, dei kan dei kawei ka lad ka lynti ban weng ïa ki shiah kiba thar ka jingblok jingud jingnam, khamtam ha por long skul. Kiba bun ki khynnah skul, khamtam kiba leit thoh exam, ki slem sha skul, ki slem ba leit thoh exam ba jur palat ka jingblok. Wat ym ong ba la bun palat ki kali hapoh sor Shillong, hynrei te phi peit bniah bha, 700 tylli kali exam ki tuid sha jylla jong ngi, khamtam ki ïaid sor Shillong ruh, ka wanrah pynban ka jingkhapngiah kaba shyrkhei. Te ngeit skhem ba ka sorkar lyngba ka tnat ba dei peit ba dei khmih, ngi ïa thaw ki lad ki lynti. Kam dei ka por ngi hap ban ïa kynthoh, kam dei ka por ngi hap ban ïa beiñ, hynrei ngin ïa ai jingmut na bynta ba bha tam. Bad ka jingai jingmut kan long ka jingmyntoi ïa ba bun balang, ïa ki samla, khamtam ki khynnah skul ki pyndonkam ïa ka kamai ha ki skul bad kumta ter ter. Khadduh khadwai nga kyrkhu kyrdoh, ngan ym don shibun ki kyntien. Lei na liang jong ka KSU ngin ïa don bynta bad ka kynhun ka jong phi. Phi don kino ka jingeh, ngin ïa ai ka kti kamon ka kti kadiang. Lei tang kawei ka jingkyrpad ka long, to long ma phi kiba ryntih ha ka kam. Ngim kwah ban ïohsngew ba ki nongkali kamai kin shah kynthoh ne kin leh tohmet ïa ki nongpyndonkam ïa kita kali ki nongshong kali. Hynrei kaei ba kongsan ka long, ngi hap ban ïa burom markylliang. U Blei Trai Kynrad nongkyrkhu kyrdoh, nongai buit ai bor. Bad ngeit skhem kum ka jaitbynriew ngin ïa kiew ïarap ha bynta baroh. Bad ngi donkam ban ïa kyntiew ban ïa ai kti kamon markylliang na bynta ka jingbit jingbiang jong ka jaitbynriew baroh kawei. Ka industry kaba kongsan bha lada ngi ïakren ha ka jylla ka jong ngi. Imat lah ban ong ba hadien ka kam sorkar bad ka kam rep, ka la dei ka jingbuh ïa ki commercial vehicle kaba la long kawei ka lad ïoh kam ïoh jam ïa kiba bun bah ki samla ki rangbah kiba wat ki la don ha ki degree, ki jingnang jingstad kyrdan bapher bapher ruh, hynrei ha ka jingkyrduh kam. Te nga sngew ba kane ka kam commercial vehicle ka dei kawei kaba la pynpura ïa ka kam, ïa ka jingkyrduh kam ha kiba bun ki bynta. Te sngewthuh hi ïa kata ban ong ka kam commercial vehicle lane ka kam taxi ka dei ka kam kaba don ka jingïadei bad u paidbah man la ka sngi. Wat ngi kiba don ha kane ka hall mynta, lehse iwei pa iwei na ngi ngi la ju don bynta beit ban pyndonkam ïa ki kali kamai ha ka jingbeh kam beh jam jong ngi ha ka leit ka wan ka jong ngi. Ka mut ka la dei ka bynta kaba kongsan, ka la dei ka bynta kaba ngim lah lait ha ka jingim jong ngi ha kane ka sor Shillong lane ha ka Meghalaya hi baroh kawei. Ka dei ka kam kaba khia, ka dei ka kam kaba don ïa ka jingkitkhlieh bad ka dei ka kam kaba dawa ïa ka discipline. Lada ngi ong ïa kata ka discipline ka mut naduh ki driver ka dawa ïa kata ka jinglong discipline, ka donkam ïa ka jingïatreilang wat haduh ki passenger, ka donkam ïa ka jingïatreilang wat haduh ka department jong ka sorkar kaba dei peit ïa kine ki commercial ki vehicle. Bad kam dei hi ruh ka kam kaba ngi lah ban ong kaba long shngaiñ 100%. Namar ka kam buh commercial vehicle lane ka kam taxi ka dei kawei ka kam kaba ngi shah ïa ki nongwei, ïa ki briew shisngi ba kin kiew ha ka kali. Te ba bun ki nongñiah kali ha ka lynti ïaid jong ka kamai jakpoh jong ki, ki la long ki sohpdum jong ki riew shim kabu ha kano kano ka rukom, wat haduh ba la poi ha u pud ba ki la duh noh ïa ka jingim la jong ruh. Te kata ka kam kam dei ka kam kaba sting, ka dei hi ruh ka kam kaba khia. Te lada ngi ïa phai pat sha kawei ka bynta jong ka jinglong jingman jong ka jylla ka jong ngi, ïa kaba ki bor sorkar na ka por sha ka por ki ong beit ba ka jylla ka jong ngi ka depend bha ha ka tourism lane ka kam jngohkai pyrthei kaba kum ka lad ïoh kam ïoh jam, kum kata ka lad ïoh revenue ka sorkar. Hynrei lada ngi peit pat ïa ki policy, lah ban ong bym pat don hi ta ka tourism policy hi ruh hapoh ka jylla Meghalaya. Hynrei lada ngi ïakren ïa kata ka percolation lane kata ka jingsuhthied ka tourism sha u duk u suk, sha ki nongñiah kali, sha ki nongkyndong bapher bapher, ka la dei ban don ka policy na ka liang ka sorkar ba ban teh lakam ïa ka jingwan laitluid ki kali nabar jylla. Lada ki wan tourist shane, ki wan beit da ka kali Assam, ki wan da ka kali West Bengal, da ka kali Delhi, ki rung beit shaduh ki tourist spot. Kata hi ka pyni ba kata ka jingwan ki tourism, ka jingwan ki tourist, ka jingtuid ki tourist kam shym la suhthied sha kiba dei hok ha kane ka jylla jong ngi. Te donkam ïa kum kane ka seng jong ka East Khasi Hills Taxi Association ban peit ïa kata ka bynta, ban pynsngew ha ki bor sorkar ba ka Meghalaya, ka jylla ka jong ngi, ka dei kata ka hub of tourism, khamtam ha ki por shit. Te lada na ka liang ka sorkar ka lah ban regulate, ka lah ban pynbeit ba ki tourist kiba wan nabar kim dei ban leit da lade, kim dei ban leit da ki kali kamai la jong shaduh ki tourist spot, hynrei ki dei ban hire lane ki dei ban pyndonkam da ki local commercial vehicle kiba don hangne, khnang ba kata kan plie ïa ka lad ka lynti kamai ïa kiba bun. Long kata ka dei ka bynta kaba na ka liang sorkar ka dang kam pat phai khmat haduh mynta, bad kata ka dei ka bynta kaba nga kwah ban ai jingmut ïa kum kane ka seng jong ki commercial vehicle lane ki taxi association ba phin ïa phai khmat khnang ba kan don ka jingïohnong na ka tourism sha uba bun balang, sha u duk suk, khamtam ïa kiba pyndonkam ïa ki kali kamai. Ïa kita ki driver kiba ñiah ïa ki local taxi, ban ai kita ka jinghikai ka jingmut. Namar balei ïa u kren ïa kane, ka long ba phi kiba ñiah ïa ka local taxi, phi dei kata ka burom jong ngi kum ka jaitbynriew haba da ka wan ki briew ba nabar. Namar teng teng haba ngi leit sha ki nongbah jong ki jylla bapher bapher, ki paidbah ki jong ngi kin sngewthuh ïa ka jinglong jong ki nongshong shnong dei lyngba na ki nongñiah kali. Lada ngi ïoh ïa kiba ñiah kali kiba leh hok, kibym shukor ïa ki passenger jong ki, tang kata hi ruh ka dei ka burom ba ka ïoh kato ka jylla. Te kumjuh ruh phi dei ka burom ka jong ngi. Namar teng teng ki don ki por kaba ki jingïohsngew, ïoh complain ba ka don ka jingshim kabu palat na ki nongñiah taxi, khamtam ki tourist ba wan nabar. Te ka long kaei kaei ka jinglehraiñ ïa ngi. Hynrei nga ngeit skhem ba phi kum ka association phi lah ban teh lakam ïa ki member ka jong phi, ïa ki driver kiba ñiah ïa ka taxi ba kin trei hok ïa ka kam ka jong ki. Namar ba ïa u, kane ka dei kawei ka kam kaba ai ka lad, kaba ai kam ai jam ïa phi ki khun samla. Ngan ïathuh ïa phi, ka dang kawei ka jingjia kaba nga ïakynduh ïa uto u paralok hapoh dang leit klas. Kumno u kyrshan da lade lade, kaei kata ka part time job kaba u leh. ka dei ba u ñiah ïa ka kali kaba u kyrshan ïa lade ha ka jingleit klas ryngkat. U ñiah kali mynstep, mynsngi u attend ïa ka klas bad da miet. Bad kata ka kali ruh ka dei ka kali kaba jong ki bahaïing. Hynrei dei na ka daw ba u wan na ka longïing ba jynjar, hynrei u trei shitom lyngba kata ka part time job, lyngba ba u ñiah ïa ka taxi local. Bad hynrei mynta pat u kai pop ha skul bah NEHU. Ngam kwah ban ngan jied ka kyrteng jong u. Teng teng ta ka daw ba dei kawei ka nuksa ruh ïa ki khun samla ka jong ngi. Kito kiba ong ba ngi wan na ka longïing ba kham duna, hynrei kumno ba ngi lah ban kyrshan ïa lade da lade, hynrei ha kane ka jylla ka jong ngi nga ïohi ba lyngba kane ka kam ñiah kali ruh phi lah ban kyrshan ïa lade da lade. Bad ha kane ka por nga kwah ban ong khyndiat kum kane ka tienphira kaba phi la ai hangne, khunnai ban ym khuslai. Lyngba kane ka kam nga ïohi ba ha ki por ba nga dang leit klas mynshuwa kum u samla, bun sien ngi ïohi kiba ñiah ïa ki local taxi, ki bun kiwei ki kylla jait. Hynrei mynta ngi ïohi ba ki khun samla ka jong ngi ki la mih shakhmat ban shim ïa kane ka bynta ruh kum ka lad ai kam ai jam ïa ki da katba ki paidbah ka kam sorkar. Nga ïakynduh shibun ki nongñiah local taxi ba dep ïa ki degree jong ki bapher bapher. Nga burom ïa ki bad nga ju ai mynsiem ïa ki ba ym dei ban lehraiñ ban trei ïa ka kam la jong. Ngi kum ka jaitbynriew ngi dei ban shim ïa kane ka nuksa. Lada ngi ïohi ïa kiwei ki khlad jait ki wan sha kane ka jylla ka jong ngi ban kjit ïa ka lut ka ngam, nga kyntu ïa ki khun samla ka jong ngi kiba don ka sap ka phong ba kin mih shakhmat, ba kin dei ban don ka mynsiem kaban synrang ban trei ka kam kaba trei ma ki. Kan dei kawei ka lad ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Te na ka liang nga da shisha ka dei ka sngi kaba khraw ha kaba ka jingim jong ngi ki briew nga shu pynkynmaw ïa phi ba don lai tylli ki mot. Phi lah ban mutdur haba ki khun kiba anna haba wan long briew sha ka pyrthei, ki kjat kim don, ka khmat kim don. Hynrei kim ju pynsngewsih ïa la nongthaw, ki khrong shitom ban ïoh i jakpoh katne i por na bynta ïa lade bad kumjuh ïa ka ïing ka sem. Uta dei i mot bakhraw kaba kitu ki khun anna kiba pli kim pynsngewsih ïa la nongthaw da kaba ki khrong shitom ban ïoh ïa ka ja ka dohkha. U mot ba ar ka dei kaei kaei kaba ha ka long briew man briew. Shisha, i wan nangne sha pyrthei U Blei u la thaw janai ïa ngi ka khmat kaba biang, ka dur kaba biang. Hynrei ha ka long briew man briew, naduh ki driver taxi haduh ki briew kiba khraw lehse, nga shait lap ba teng teng U Blei u pynsngewsih. Namar ba ka dur kaba biang, ka kjat kaba biang, hynrei ngi ïaid ïa ka lynti kaba ym dei. Kata ka dei kaei kaei kaba ngi ka long briew man briew teng teng ngim ju pyrkhat. Ngim ju pyrkhat. Phi pyrkhat phi lah ban mutdur ba ki khun anna kiba kjat kim don, ka khmat kim don, hynrei kim isih ïa u nongthaw, ki khrong shitom ban ïoh leit ja. Hynrei katno tam, katno tam ïa nga ïa phi ba biang ka dur ka dar, ka rñiang ka rñiut, hynrei ngi pynsngewsih ïa u nongthaw, ngi pynsngewsih ïa i mei i pa, ngi pynsngewsih ïa ka kur ka jait, ngi pynsngewsih ïa ka shnong ka thaw da kaba ïaid ïa ka lynti kaba ym dei. Kane ka dei ka jingsneng jong nga, Wai Dawai Sar, ïa phi ki driver taxi baroh. Haba phi long ki driver, kynmaw ka kam ka jong phi ka dei ka kam kaba khraw. Phi lah ban mutdur wat president jong Turkey ba ñiah taxi. Balei ñiah taxi? Namar ba nga kwah ban ïakynduh ïa ki briew markhmat. Haba nga shong ha shuki ngam ju kynduh ïano ïano. Haba nga ñiah taxi nga ïakynduh ïa ki briew markhmat. Phi lah ban mutdur kane ka Afghanistan, hadien ba ka la khlem na ka jingsynshar jong ki wan ka Taliban, kiba pli ki minister ki hap phet na poh Afghanistan, haba kut ka don kane ka license, ki im jakpoh mynta da kaba mai kamai kali hapoh Amerika. Te ta ka daw ka kam kamai kali ka dei ka kam kaba khraw. Phi lah ban mutdur ïa ka jingsynshar dorbor hapoh Egypt. Dei da ka jingïarap jong driver taxi ba ki tu dictator ba synshar hangtu khyllem khru. Namar ka kam ñiah taxi ka dei ka kam kaba khraw, ka kam ka shithi kaba stet tam. Lane kata ka kam kaba pynpar kloi ha ka imlang sahlang ïa kino kino ki kam kiba donkam bad ka imlang sahlang. Nga kyntu ïa phi ki rymbai taxi ba phi long kita ki iktiar ban kyntiew ïa ka ïoh ka kut. Nga sa ïoh ka complain kaba ki wan ki tourist kiba nabar ki ong ba kine ki driver taxi ki dei kiba thok, ki poi tang hangtei hapoh Mawkdok ki ong la poi Sohra. Kata ka dei kaei kaei kaba nga kyntu ïa phi. To da ïa kit khia ïa ka kam, wat ju thok, wat ju mler, namar ba phi phi dei ka iktiar ban kyntiew ïa ka ïoh ka kut. To da pynpoi hok ha ka jaka kaba ki tourist ki kwah ban poi. Nga kyntu jur ïa phi ki rymbai taxi. Ym tang kata, nga kyntu ïa phi ba ka kam jong phi kam dei tang ba phin im ïa lade, hynrei ka dei ka nuksa ba ki khun ki kti kin bud ïa phi. Hooid, lehse ha ka leit ka wan ka lon ka lait ka duna, ïa kata ym lah ban biang, hynrei ka lah ba mut ha ka por ba biang khnang ban lah ban siew kylliang. Ban siew kylliang ka dei ka kam ka jong phi ba ki khun ki kti jong phi kin bud ïa phi. Ka nuksa kaba bha ka dei kaei kaei kaba dei mut nam, lane ka dei ka matti kaba ki khun ki kti kin bud ïa phi. Bad u mot ba lai, u mot ba lai u dei kata ka bynta kaba phi, phi wan hangne ki dei ki riewkhraw. Ki riewkhraw ka mut ba ngi expect ïa uto u mot hadien ka la ïap. Hadien ba la ïap u mot jong nga jong phi um don jingmut shuh. Dei ban pyndep ha ka por kane kaba nang don ha ka rta jong nga jong phi. Ha ka por ba kane ka dei ka samoi kaba ngi, kaba hooid ngi leit ka kamai kajih, hynrei ka dei ka bynta ba ngin noh u synñiang na bynta ki imlang sahlang. U synñiang ka labour, ngim dei ban kwah raha ba ngin long MLA, ba ngin long minister. Hynrei u synñiang ka labour, sngew ïa la ka kmie kaba kha ïa phi, kam pher wat la snga kha la snier kyllaiñ, lane kha snier babeit, hynrei ka kamram ka jong phi ka long ka labour, ngin noh synñiang na bynta ka imlang sahlang. Kata ka dei u mot kaba khraw tam na bynta jong nga jong phi, u dei u mot ba katba ngi im to ngin ïatrei shitom na bynta ka imlang sahlang. Hangne ngi don u mot kum ki seng bhalang kiba tei ban noh synñiang ba bun bah ki kam ha ka imlang sahlang. Ngi don hangne u minister, ngi don hangne u MLA, ngi don hangne ki officer naduh DTO, ngi don hangne ki officer naduh SP jong custom, ngi da sngewnguh ïa phi ba phi trei shitom ba phi noh synñiang ïa ka imlang sahlang. Kumjuh ruh ïa ki nongkam jong ka seng ka labour, i barit jong phi to noh synñiang. Katba nang im hei, pat katba nang im ha pyrthei, wat ju khmih lynti ïa uto u mot hadien ka jingïap. U mot ba khraw tam u dei kane ka por kaba nang im ka labour, to ïa noh synñiang, ita dei ba kyntu kynthoh ïa phi kiba wan hangne, bad ba phi la ai ka por kaba kordor tam jong phi ba phi la wan pynshngaiñ ïa kane ka sngi bakhraw jong ka seng taxi jong